Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. On pendap ya kajing le niam khaddo ya kamet basa Jong Khrehlang khong tani Mynta sengi ka khat pratrik ulber arja pesan bat on thang hau lum jing thang hakasnong lendam lawan ra ya kamet Jong Khrehlang sha lendam hakajan mi jong khat nyo trik ulber arja pesan kumun chipen kan mau ba Khrehlang khong tani ude Khynnah ubana kasnong lendam ubala lej ban puli shaka jila Karnataka hakawe ka skul ka belatip kum ka Gokul Educational Institute handai namar ka jing kempang kensan nakadaw ka jingat bi hakabam ula Khlad no hakajila Karnataka kidon sa arpula ingut ki Khynnah school ki benak ni kajila Meghalaya ki bedang don hapadang ka jing syak sumar hakajila Karnataka bat ka daw jong ka jing kempang jong ki kadai namar balasam syaki dakabam ka balasa bat ka batam nakawe ki caka khawai hakajing rakhe ya ka holi kawe nak jing le niam jong ki riungat Hindu.